có mấy bà ít có mấy chồng có mấy bà pun có mấy bà kha cùng phi hằng nè hasla per thei ngam la ban sham sha e na du ba phi la kha yang phi la sumar bat phi la bsa phi la airu deka jingstat haka per thei bangan pu mat phi la hikai ban trei ban kta bangan shampang endarang ba bangan imsuk hasla per thei phi hikai ru shapang ublei bangan nyukor kibala he bangan peipang pidakwa namar ban poi syakhet ublei hapsdang nadu nasla perthei piklam manthaj ban yai hikai pidei sisa bala bayai kuma phimei ngan syam sya ei watlangan wat saudong perthei katno komei ngadap jingkemen haba ngapang phiba pentingan haba ngasnusi ma phi bakloi ban im klama phi mentoi hadu bangan daki samla phimpat juklet komei yanga phisnang phikrau manla kapor kumba phile nadu menor ngam klet ya phi komei jonga banbut ya phi ngamwan sisa kumba yanga phila hikai ngakloi ban im jing im thmai